Bapinyo ia ki kubor man lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ka channel kana kicha. Haga jingjia accident basung syarkai ka wega bos ka bucket ikinong lake picnic kalathung baji khongpong na jingking ha surok ba an san pusan hajan ka panchu bati ha odisha menta ka step. Haga ba armut kimen simbreu kiladu no ilaga jingim shibun kiwepat kilamen sao. Tatkom na gitulong kubor la itu ba kanai ka bos lakit kumba saupongut tam kibreu kibami na dahan kenal ban lek sa ichapur ha kendra para. Driver bamsem lala mentek lakam ya kajing hairstyle ka kali hadu bekandalik thung baji khongpong na kajing king ha ba armut kilong kmi kilaklat haju iwepat kibalaman saujur lakit no shogi hospital kiba marjan kadau jong kane kajing jia kadai na kajing pen hairstyle palar driver ubamsem lapar khat ya kibreu kibasong lang ha kane ka bos mana kadau kajing bamla pasu bentek lakam jrain kala thung baji khongpong sundan na jrong kajing king